parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise Hadian katu kat nesngi baladap thau ya ka wei ka kenhun ki samla hakasnong kadu ya ka balatep kum ka kadu sports committee kani kenhun kala pelong ya ka jing kendu jong ki samla kani kasnong ya ka balatep kum ka first annual youth sports week haka jing shembentalang nadu ki hep ki beren hadu ki khun samla hakani ka first annual youth sports week haka si sajan jong ka tayo ka baladam kata hak arpui trik no pra arjar pusau ka kadu sports committee kalapan hak perdano ya ka first annual sports week arajar pusau hak bau ba Rocky Marwen ubri wei na ki kertong ki banya khun hak election MDC jong ka sen congress na sning constituency hak jing don lang orang ba snong ka snong kadu uba api singkli bat ki wei di ki ri orang ba jong ka ni ka snong uba Rocky Marwen haba jing keren ula kentu ya ki khun samla ban kiar na ki jingdi ki basniu bat ki jinglien ki basniu khnang ba ka snong ka thau kan sngai namar kum ba ka long ka jingjele jong ki jingsniu bat ka jingslur jong ki samla ban le ya ki kam ki basniu kala kta ba ya ki imlang ka salang bat ka jingshem jong ka sports committee ya ka ni ka sian jam ban plelat plinti ya ki badon sam ha ka jingla kai sports nadu ki hep ki baren hadu ki khun samla bakin yo ban kilan men kan nang pentebet susu ha ki kam yele kai ban poi saka thong ha ka jing em ka jongki haba ajing keren nak liang rang ba snong long bakum ka dor bar snong ka smau sarong hadu kata ban yo i bagi samla ka snong kila ban perlong ya ka ni ka jing kendu da ki jing sembenta hem nadu ki hep ki baren hadu ki khun samla jong ka ni ka snong bat susu long ba hadu menta nak ni ka snong 4 judan bagi khun samla jong ka snong kadu bakin yo ban sembenta ha ki lumpung ba per ha ki kenja jing le kai sports susu long ba menta ka kenti nak liang ka dor bar snong ka khmi inti bagi khun samla kin yo mi khmat napo ka district bat napo ka jalaru kumju Rồi ai cái thập thì cái bajang start ke jomo uprangam ya ka intelligence uprangam ya ka planning uprangam ya ka review bat uprangam ya ka execution na bagi om ban pentrekam ya ka plan ke jomo kini ki sautli ke tiba iramba stang ba pantes idon ya ka jinga training kan bat ke executive committee kumlo ban petulun ya stang matha ban abang asam ya ka jingkren ke jomi ilum lang sistem si tau kumne ya kan ikat tayo le kanan ka sports meet jong ikon samla jong ni national kadai gul shimenta ban lum ban lang ya ikon samla ki bai nadu ki behap ki barit ban ban kata ka jingya jan ka jingya it parasong ban khamtam ban hikai ya ikon ki jongi bakin it ban kilang ya kamet habang asam ya ka tu ka motto benne practice like a champion to kilan met but to practice kumunong job kamu nadu bidang practice nadu bidang persyang pilaya lam lupa yang ikun samla kum kita ki nong job kade kata ka moto bat ka jinghika yang ikun samla bat ki hep ki bi ki jongi dia para pila practice pila persyang kumutau champion kumutau nong job ngangit bahaga jingle kai pin nang rak hiru nalor ka jing practice ka jongpi pin sala ban khet yo so jong jing job ha ka jing persyang ka jongpi ngai ku blai ka dorbar snong iba rum ha ka ni snong bat ki bakta ya ka imlang ka salang bat khamtam ya ki khun samla ha ka ni ka jingwan lemshot jong uneu jingdi ubasneu u drugs bangi ong uneu jingdi ula rum haman lagi snong haman lagi dam ki jongi bat kane ka jinglum lang jong dorbar snong kadu lengba ka sports committee kade ko shibanta badang la bat ai man simi ki khun samla bat ai ki ka jing hikai bat hikai ki bakin i jala kamet bat khamtam ban kilan met ban yo ya kamet ka bokot ka bakya nangit pagilong kami ki ba shate jonga shate ki ba yo so ka sur ka sawa
Kini kilang kimi badan syadiang bercakapan. Kak no pits kokemen. Bapinyo iya lagi kawan makin shipment takum ni. Mende basuan habang ayu i bapilay up kum ni. Kamansin jung akalung. Ngasong nulung. Namar balay kum kashnong kathaw kaya telilang melang. Banya don banya saki nagamanda lagi kawan kiba shipment tahan ni ka sports. Tegani ni ka jingjok. Ka jingjok jong ka persang. Wala na day ka sin ka banintong pinaparsang ya kaning annual sports meet jong ka strong. Ban ngamla le sa ban mudur. Ya ka ka sop ka badon hudeng jumpi la kalong ha ka hai jom. Ha kalong jom. Ba teng teng le sa ngamla ban kami nanti. Ba ma pi ki kente rupin jan kat bor. Ha ka inde kalong jom ha jom kham tam. Ha ka ne ka sport week ka bang layo ban penlong mata ngi layar kat bor. Wat ma pi kente ru bat ki shimra. Te kalong ka jing kemen ka bakraw sikade ye kum ka darbar snong ngila banong ban ye pi ki hab ke beret ba pilong ki balashlur ki ba pilong ki baslur ba ki bala kloy ban shimta ngamla ban tiblut ye ka jing khen lada habang supet ye ki nong shimta le se kam duna shu na ka chis pa san pe lo le arspa dunangut ki nong ya shimta ha ka ne ka sportweek la kalong haki benta paper ki events paper la kalong ha kemare la kalong ha ka long jong ha jong la kalong ha kino ki benta ki shot put ki discuss through ki bapila shim ki bangle ne lekai let's say kampat jidon ni ka kum kane hapo ki chnong jongi let's ka de sin ka baneng kong kumal tho ha kane ka bana ka de ka first annual youth sport week jom kane ka chnong ka bagi jupan long ka kum kane ila long ka de ka athletic Hagaba bunsin ngi shay penlong ya ki sport de be tangga football la de kan thai nation ram adre mendau senam pat ngila ban penlong ya ki jing le kai ki ba buntuli ki jar jing le kai dele sakane ka de jing stang bat kanam de ban kot ban ngakar pat ya ka sport committee ba kanang penda chichu ki program sakmat banang ra ya ki kun samla jong ka national jongi bagenang kiu kalian sport ba pa Ban nak liang yang nasi kenten ha kana por kum ka jinga ainar sendam na ta jumpi ki hab ke beren ban haba phi shim yang ne ga shim banta don na pedang jumpi ki balawan ha ka thong jo ga jog ba don na pedang jumpi ki barem no tang ha ka fas raw pimla ban kot buat ban poi saka seni final ne kana jinga e pi saka final de henry na ainar sim e pi ba pinam dai ban that ba kitu ki bawan sakmat banta le sekide gitu ki bala persang manswa banda shimata ki basa hadin mentapat ki lalong hakmat dengan ki bokit riang ya pi wei kena shimata bapinang la abane le kai pha bapin put no tang hanne hapo joga ne ga jeli joga ne madan snang jonge han le ga don ga jing anut bat ni don ro ga jing kerman banang ne pin me wat shadu ka district level but na ka district level sangin second job chisen gasi hadu ka state level lande ha ka national level katai de jeng amno juni ba hadu mane mentale sa kumbang tip impak don kita ki samla bab napo jong ne ka shnong jongi la kalong ki kategoris baper nadu ki have ki baret ki 14 under 17 under 18 ni kumta ter banyak ko por le se banyak shimenta ne per po jelu ka thong jogi jog larade tang po jogi district henry nang ne sakmat habangai iya kena sop kapo kajing la jopi banil kai ngam atatin em la sa kini islam ki bangsawan bapin sadon bakin sadon bab mapi la se pilong kita kena shimenta wat ha kene karipoi juga sport kapo juga tamre boy e jogi Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai